Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka step, la pynïoh pat ïa ngi kane ka sngi kaba thymmai, ka jingkhublei step kaba suk kaba kmen. Nga ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Trai bad Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei kam kwah ban ïalam jingmut ha kane ka step ka long na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 41. Ki kyntien kiba don ha ka ki ong kumne: U da ong, me kwah ba ngan leh aïu ïa me? Te u la ïathuh, ko Trai, ba ngan ïohimat. Kane ka long ka jingkylli ba U Jisu u la kylli ïa uwei u briew uba matlah, uba shong harud lynti. Ka kyrteng ka jong uta u briew ka long u Bartimaios. U Bartimaios uba long u khun jong u Timaios. Une u briew haba u la tip ba U Jisu un ïaid na kata ka lynti, u la kang, Ko Jisu, u khun u Dabid, to isynei ïa nga. Wat la u shah sneng ha kita ki paidbah ban sngap jar, pynban um shym patiaw bad nang kyrpad jam pynban. Mar ïa poi hajan U Jisu u la sangeh bad u la kylli ïa u, me kwah ba ngan leh aïu ïa me? U ruh ha kata hi ka khyllipmat u la jubab, ko Trai, ba ngan ïohimat. Ha kata ka por ba U Jisu u ïaid lynti nangta, u Bartimaios u sngewthuh ba u donkam ïa ka jingpynkhiah, u sngew pisa, u lynga, u khuslai bad shong sah ha ka jingdum jong ka jingbym ïohimat. Kumta u la kut jingmut, la long katba long, khlem jingsngew lehraiñ, u la kyrpad ïa U Jisu ba un pynkhiah ïa u. Ka jingpyrta jong u kam shym la lehnoh ei. U Jisu haba u la khmih shngaiñ ïa u, u la ong, to men ïohimat, ka jingngeit jong me ka la pynkhiah ïa me. Te kumne kumne ruh u la ïohimat. Ki parabangeit, ngi lah ne em ban pdiang ma ngi ruh ngi long kiba matlah kum u Bartimaios? U Bartimaios ha ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem. Ngi ngeit skhem bad nga ngeit skhem ba ngin ong hooid. Te lada ngi ong hooid, ngi sngew donkam ne em ban ïoh ïa ka jingpynkhiah? Ngi nud ne em ban khot kyrpad kum u Bartimaios, ko Kynrad, to isynei ïa nga, nga kwah ban ïohimat. Ngi ïohi ba hapdeng uba bun u paidbah, khlem lehraiñ u Bartimaios te u la pyrta. Kane ka pynpaw ba u thrang shisha ban ïohimat. Namar kata ma ngi ruh kiba phla ïa lade ba ngi long ki nongbud U Jisu Khrist, to ngin bret noh ïa ka jingsngew briew bad jingsngew lehraiñ baroh, bad da ka jingshlur ngin khot kyrpad ïa U Trai, la ha kaba rieh ne ha kaba paw, kum u Bartimaios, da kaba ngin ong, ko Trai, to pynpeit ïa ki khmat ba matlah jong nga. Te kumba U Jisu u la pynpeit ïa ki khmat jong u Bartimaios, un pynpeit ruh ïa ki khmat ba kynja mynsiem jong ngi, ba ngin lah ban ïohi ïa ka burom jong U Blei. U nongrwai shem mynsiem u ong, a peit ki mat jong nga ban ïohi ka burom ka ktien jong me phar. Kham myntoi ïa nga ban shem kane, ïa kaba ïoh ksiar bad rupa. Ka pyrthei kan ïeng bad ki paila, ka ktien U Blei jong nga kan neh, ka jingim bymjukut long ithuh ïa U Jisu u briew bad U Blei. U Blei un kyrkhu na ka jingshah shkor ba na ka ktien ka jong u, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.